হা, হা, হা। আছে, আছে, মম দিছি তো, আৰু আছে তো। দিছি তো। Ki nongïalam ka seng saiñ pyrthei Trinamool Congress ka la pynlong ka jingthang mombati sngewlem na ka bynta ki mynsiem ba la duh ei ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam kiba la siat ïap hynriew ngut ki briew ba lui lui ha shnong Mukroh, West Jaintia Hills District. Ki paidbah ki la tuid ha ki constituency Rajabala, Mahendraganj, Rangsakona, Gambegre, Salmanpara bad ha kiwei kiwei ki jaka ha Lum Garo. U Dr. Mukul Sangma u la her kyrkieh sha Mukroh ban don lang bad ki paidbah ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ba sangsot ban pyntngen bad sngewlem bad ki longïing kiba ngat ha kane ka apot. Ha nongbah Shillong, ki nongïalam ka TMC ki la pynlong ïa ki jingthang mombati ha kane ka sngi ba phlei snam kiba lui lui ha shnong Mukroh. Wani bidungo inga wan maini gumen firing waha wan Assam aro Meghalaya border issue ni gumen firing waha. Uni gumen ia firing ong·anio an·chingni manderang ba an·ching Meghalayani manderang, dos grigipa manderang sina nangao ga·akaha, sakbri manderang janggi galaniko man·aha aro bang·a saknanirangkoba man·aha. Uni gisepon da·alo an·ching ia candlelight condolence-ko dakani miksonganiara uamangni nokdangna rongthumanirang aro rongthumani ong·china nimna da·alo an·chingni ia candlelight-ko dakani miksongani ong·enga. Uan dingtang mancha Meghalaya gimik ia TMC party-ni gita ia condolence-ko dakenga. Uni gimin sakanti angni ka·rim ska rangko anga motmolna kusi ong·bea. Ian dingtang mancha an·ching sakantina duk aro mikchini sal aro somoi ong·a. Maina an·ching sakantian jat ge·sa ge·gipin ong·oba an·ching Meghalaya-o songdonggipa man- Sa nongna. Salyu donggipa chingna ka sabegipa chingni apha. Kedel chinga nang kum thela, maina kedel chinga de nang i ka sa sakani kum ani. Ia salmar rangkoba chinga mamung do ba sel nang ani kri. Chinga sal ko de na kita, chingko rang tia ha, chingko khat tia ha, chingko khat tia ha. Lakna skang kedel ia phlak nang i ka sani rang nang kum. Sakna ni rang uba, del na an uba, kuchina ra, kuchina, chingkla ni ko sisina.